Ha ka sngi pynlong jingïalang jong ka VPP hapoh Pynursla madan UUP, kaba la ishit rhem bha haduh katta katta bad la sakhi ruh kiba bun bah ki paidbah ki la sngewhun hi jrut ïa katei ka jingïalang kaba la wan hiar hi da ki nongïalam barat bah jong ka VPP, kynthup ïa u Bah Ardent M Basaiawmoit kum u President Rangbah, u Bah Brightstar Marbaniang bad u Bah Adelbert Nongrum. To ngin ïa sngap shipor aïu ba u Bah Brightstar Well Marbaniang u la ai jingkren ha kane ka jingïalang. Ap khmih lynti ïa kata ka jingkylla kaba pura ba kan wan ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong nga bad ka jong phi. Nga ai ruh ka jingkhublei ïa u por ïa i Bah Adelbert Nongrum, iba long u MLA nangtei napoh North Shillong, iba la lah ban ïadon ryngkat bad ngi hangne mynta ka sngi. Bad nga ngeit skhem ruh ba U Blei u nang don ryngkat bad phi, bad ka jingdon ka jong phi ruh pat ka nang pynshngaiñ lang ïa ngi, bad khamtam nga ngeit skhem ka nang pynshngaiñ na ka bynta ki paidbah kiba don ha kane ka jaka. Nga ai ruh ka jingkhublei na ka bynta i Doctor Kara Shen, iba long Vice President jong ka party. Nga ai khublei ruh ha kane ka por ïa i Bah Prosper Ryntathiang, iba long Treasurer jong ka party, bad kumjuh ruh pat ïa kiwei ki para rangbah. Ngan trai pynsngewbha ka por ka shah ba ngan jer kyrteng na ka bynta jong phi lang baroh, baroh kawei ka ïoh ban mad ka jingmih na ka Voice of the People Party, kaba don ha ka ka nongrim kaba skhem bad ka nongrim kaba don jingkyrmen, ka nongrim halor kata ka synshar khadar kaba khuid kaba suba. Namar kane tang kane nga kwah ban pynkynmaw ha jong phi ha kane ka por kaba mynta. Ym don na kawei pat ka lynti ban wanrah ïa kata ka jingkylla, ban wanrah ïa kata ka jingmyntoi na ka bynta jong nga bad jong phi, lait na ka synshar khadar kaba khuid kaba suba. Bad nga wer ha kane ka por na ka bynta jong phi lang baroh ki para nongshong shnong jong kane ka Pynursla constituency. Nga wer ïa phi, ai ka kti kadiang ka kti kamon ka jong phi. Namar leh ryngkat lem bad phi, ngi ngeit skhem ki don shibun kiei kiei kiba ngin leh, ki don shibun kiei kiei kiba ngin lah ban wanrah hangne ka jylla ka jong ngi. Bad lyngba ka jingtreilang ka jong phi, ym don kano kano kaba ngim lah ban leh. Hooid, nga sngew ban pynpaw ka jingsngewnguh ka jong nga, bad nga sngew ban ai khublei ruh khamtam ïa ki nong Mawlai. Hynrei kam kut noh ruh tang ïa ki nong Mawlai, ngim lah ban klet ïa ki nongkyrshan bad ki paidbah na kine ki saw tylli ki constituency, kata ka long na Nongkrem, na North Shillong bad na Mawryngkneng, kiba la pyni ïa ka jingstad ka jong ki kumno ban jied ïa kita ki nongïalam halor ka nongrim. Ym da kawei pat, namar kum ka Voice of the People Party, haba ngi leit sha ki paidbah, ngi ong ïa ki paidbah, ngim kwah ban pynbieit ïa phi, ngim kwah ruh pat ban thied ïa phi. Ngi leit sha u paidbah halor ka nongrim, namar ngi tip ba dei tang halor ka nongrim ba ngi lah ban leh ïa kaei kaba ngi la khlei hashwa jong ka election. Bad nga sngew ban ong khublei shibun ïa ki paidbah na kine ki saw tylli ki constituency. Bad hangne ngi don mynta ha kane ka constituency kaba ïeit ka jong phi. Ngi wan ha khmat ka jong phi, ko ki paidbah, namar ngi sngewthuh, ngi sngewthuh ba tang saw tylli ki constituency hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ kaba don 60 ngut ki MLA, ngin ym lah ban leh ei ei ruh em. Ngi lah ban kren, ngi lah ban ïasaid, hynrei haba khatduh hi u nambar uba kham bun, uta hi uban leh donbor. Dei namar kata daw ngi wan na ka jingsngewkhia, ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ngi ha khmat jong phi, ki paidbah kiba don ha kane ka lympung ha kane ka por kaba mynta. Bad kat kiba lah ban sngew, la ka long na ki ïing ki sem ki jong phi, la ka long na ki jaka trei ki jong phi, ngi wer ïa phi, ai ka kti kadiang, ai ka kti kamon ka jong phi ïa ka Voice of the People Party. Bad ka Voice of the People Party, haba phi ai ka jingshaniah ka jong phi, phin ym babe. Nga kwah ban ban sa shisien, lada phi ai ka jingshaniah ka jong phi ha ka Voice of the People Party, phin ym babe. Ka nongrim kaba ngi ïeng ka dei ka nongrim kaba skhem, bad da ka jingkyrshan ka jong phi paidbah, ngi ngeit skhem ngi lah ban poi sha ka thong kaba ngi kum ka party ngi da angnud. Namar ka daw ba ka Voice of the People Party ka mih shakhmat ruh, ka dei namar ba ngim lah ban shu peit, ngim lah ban shu long sah tang ki nongpeitkai ïa kaei kaei kaba jia bad ïa kaei kaei kaba long ha kane ka jylla ka jong ngi. Lada ngi la rai ban shu long tang ki nongpeitkai, ngan ong ïa phi, ngi la kut. Hynrei na ka liang jong ka Voice of the People Party, ngi ong ngim kwah ban shu long tang ki nongpeitkai. Hynrei mynta ngi kwah ban dei ki nongïalehkai. Bad ngi ïawer ïa phi iwei pa iwei ki paidbah ruh ha kane ka por ba mynta. Ale, wat nym shong kli kti. Wan pynïasnoh bad ka Voice of the People Party. Bad ngin ïakhun, ngin ïakhun. Ym don ka jingeh kaba lah ban ïaleh lada u paidbah u la rai ban ïakhun ïa kita ki jingeh. Bad nga don ka jingkyrmen haba nga phai, haba nga peit, haba nga leit kylleng kylleng kane ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi, haba ngi leit ban pynshai, haba ngi leit ban ïawer, ban pynrung dkhot ïa kino kino kiba kwah ban ïa pynïasnoh bad ka Voice of the People Party, nga ong ïa phi, nga ïohi ba ka don ka jingkyrmen. Wat lada ngi i kumba ka ri ka jong ngi ka shah lynshop ha ka eriong, ka shah lynshop ha u lakbah, hynrei ngi ju ïohsngew ïa ka kyntien kaba ong, mo, hadien jong u lakbah ka don kaei? Ka don u sympli bad ka don ka jingkyrmen na ka bynta jong nga bad jong phi. Ha kane ka por kaba mynta, na ka liang ka jong nga, nga ïawer sa shisien pat, ale ngin ïatrei lang. Bad haba ngi ïawer ïa phi sha ka Voice of the People Party, nga kwah ban pynkynmaw ha khmat jong phi ha kane ka por, kane ka party ka jong ngi, nga sngewsarong ruh ban ong ha khmat jong phi ba ka dei tang kane ka party kaba don ha ka ïa kata kaba i Bah Man mynne i la dep ban ban. Bad ka dei kata kaba khyrngi sha ka party. Bad nga kwah ruh ban pynkynmaw ha khmat jong phi ha kane ka por ba kane ka party ka jong ngi kam dei ka party kaba matlah, kam dei ka party kaba ym tip shaei kan ïalam ïa u paidbah. Hynrei ka dei ka party kaba don ha ka ïa kata ka vision lane kata ka jingïohi jngai. Ka party Voice of the People Party ka don ïa kata ka jingïohi jngai. Ngi ngim ïohi na ka liang ka jong nga, na ka liang ka jong i Bah Ardent Tun, haba ngi mih shakhmat ban ïakhun kane ka election, statesman, uwei pat u dei politician. Bun sien ngi bakla paidbah haba ngi jied ïa kita ki nongthaw aiñ ki jong ngi. Ngi bakla ban jied namar ngi kum jied ïa ki politician. Ngim ïohi ïa kita ki statesman. Kaei ka jingïapher hapdeng jong u statesman bad u politician? U politician u ïohi tang 5 snem. U ïohi tang 5 snem. U mih ban ïakhun election, kum ong ktien phareng, by hook or by crook. Long katba long, jia katba jia, ka thong ka jong u ka long, nga dei ban jop beit ïa kane ka election. Bad haba u ïakhun ruh pat, u kloi ruh ban pyndonkam da ka lynti kaba ym dei, kaba pynlong ïa ngi mynta ban ïakren ban ong, mo, kata ka politics ka la jaboh. Namar balei? Ki mih kita ki politicians kiba ïohi tang 5 snem bad ki kloi ban ïakhun ïa kane ka election, wat ban pyndonkam da ki lynti kiba ym dei, ban thok, ban pynbieit ïa ki paidbah da ka pisa, da kumne da kumtai. Kita ki dei ki politicians bad ka jingïohi ka jong ki ka kut noh tang 5 snem. Jop election, hadien ka election la kut, la klet ïa kiei kiei baroh kiba ki la khlieh ha khmat jong paidbah. Bad ynda la jan dei pat ka election, ki sa wan biang sha u paidbah. Kumba don ba ong mano re, mo? Kumba don ba ong mano re? Ngi mih shisien 5 snem, ngi pynbieit ruh shisien 5 snem, u paidbah ruh bieit man la ka shisien 5 snem. Nga sngewbha ban ai khublei ïa u paidbah jong ka shnong Mawlai. Bad ïa kata ka kyntien, ïa kata ka kyntien la kren hapoh Mawlai. Bad hadien jong kata ka jingkren nga la ong ïa u paidbah na Mawlai, kita ki briew kiba don ha kato ka jaka, lehse ki lah ban long kumta. Namar la peit kato ka video kiba don hangta, la ka rkhie, la ka ïathap kti. Hynrei nga ong, lehse tang kito kiba don hangto kiba long kumta. Te u paidbah uba don shabar ha kato ka lympung um long kumba ong uta u briew uba wan ban kren poh ïa ngi ki nong Mawlai ha kata ka por. Bad u paidbah nong Mawlai u la pyni ïa kata ba u paidbah nong Mawlai um dei uba bieit bad um dei uba phi shu lah ban thied ïa u. Kata ka dei ka nongrim ba ka Voice of the People Party ka ïa, nga sngewkwah ban pyntip ha khmat jong phi. Ha kata ka sngi, ha kaba uwei u nongïalam jong kane ka ri u kren ïa kita ki kyntien, phi ïohi tang ïa ki briew kiba shong, kiba rkhie bad kiba thap kti. Hynrei hadien nangto nga ïakynduh katto katne ki longkmie kiba wan ban ïakynduh ïa nga bad kiba la rai ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ita iwei i longkmie i ong ïa nga, phi tip Bah, ha kato ka sngi namar ki don ki paralok, ki don ki paramarjan Ki la wan ban ïawer ïa i ban leit ha kato ka lympung jong kato ka jingïalang. Bad i ong phi tip, mar shu kren ïa kato ka kyntien i ong, i ong ïa itai paralok iba ïaleit lang i ong, nga te ngan mih noh na kane ka lympung. Phi da kwah ban shong? Ita ruh i ong, nga ruh ngam kwah shuh ban shong. Bun kim ïohi, bun kim tip ïa kata. Hynrei kata ka dei ka sur bad kata ka dei ka jingstad jong u nong Mawlai. Bad ngeit skhem ba nga kwah ba kane kan ym kut noh tang ha Mawlai, kan ym kut noh tang ha kine ki saw tylli ki constituency. Namar lada ngi kwah hi ban tei ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi donkam ruh ïa phi ki nongwar. Ngi donkam ïa phi napoh Ri War ban ïa snoh kti lang bad ngi, ban ïa khleh pat.